Kayeng mane jong kabalang ublay, Meghalaya an Assam, kabadan hakwalapati. Hagaseba jong katayo, kaladap tek shisnem, hadin bakading kabaklang bha, kalabamdo yakane kayeng mane hagasnem balalen, bat hakane kajingja laduru yakajing im jong kishukurim, kibasa marjan bat kane kayeng mane. Kani ke yang mania kala peluk kumbah kapor lai baje dang step perngap bat kading kabala kelang bha kala bamdo kene ke yang mania bat ike jingdon jing em baro kham tam ha ba kene ke yang mania kadai kabala sna bon nagi dio bat bagala jandap artat chispa asnem nado bala seng bat bala thaw kene ke yang mania ha kene ke jaka ki arngot ki bala do ke jing em ha kene ke jingja kidai ki basa marjan bat kene ke yang mania bat ki kenthop ya ikong reliable lalu bat uba tiameren basayomoj ki badik syukurim ki reunget jang kabalang gila ngosi kthang habagi yo jing tep baka yang mania kelasha abam do hakading bat kani ke jingja ke bas ngosi kala penlong ki babon ki reunget ki reu shimet bat wat ki balang kristan bat ki seng baper ban let no senyang kad ke bakila na ke banta ban penyang biang da ke yang mania ke bathamai halor kani ke jingdap sisnem jang ke jing plo kinong ket kam jang kabalang ublay kle kendo lang bat bo jing dawai kerpang kham tam hakban pan bor no ublay bakin la bantai ke yang mania ke bathamai Habai keren bu pastor R.M. Yong ubelong secretary ke building committee. Ulong baga balang kali opdiang ar klur duna nagi bobon ki reunget ki reu shimet ki kenhon niam baper kum ke jingarap e ke balang. Bahkan la ban snai ke yang mane ke bathamai bat ula pen pau ke jing songo ya baro ke balan no senyang kelut ce ke balang bantai biang ya ke yang mane ke bathamai. Ulong baga balang kala dep rai ban penlut kum ba shipau klur tengka na ke banta ban snai ke yang mane ke bathamai. O pastor Yong ula pentep bakabalang keladap betha mentayu arkitek ban penwandor ke yang mane nrai namar ke jing sapriang ke jing pang COVID-19 lahap ban pensuki ki kam ke jambaro ban yo sedang bantai themai ya kane ke yang mane nadu bas dang Maria ing kane ka yeng ka bakantang ka jong trai haga sngi ka bobot khat pratarik hi jong upnai November jong ka snem ar ya khat khandai kum ka balang ngila ya song ya ka committee ban ya perkhat ke ka bangi ngide ban le naga banta kane ga jingja te ngila ya perkhat ya ka bangin yo ya ka ban penyeng pat ya ka yeng ka bakantang ka jong trai hakane hi ka ju ka jaka kata kane ka rai ya ka bangila ya sim haka meeting ka banengkong ngila ya kenduk lang bagi para banget jong ka balang ro ya ka bangin yo ya ka ban ya sim ya kata ka rai da ka wei ka jingmut bangin tepat ya ka yeng ka bakantang te ngila ya chakmat ban le ya kata ngila form ya ka building committee ban yo ban perkhat ban plan ya ki banta baro ban de ban sna biang ya kane ka yeng ka bakantang ka jong trai ngila persang ro ya ka ban ya thu ya ki pra banget baro mde tang na ka ba kisu yo i ki chutip de ngila ai dang ba ka jing tho ki jing karpat bakin yo ya ka ban ya trelang bagin yo ya ka ban te kane ka yeng ka bakantang ka jong trai te kabangi kum kabalang hi pen pau ka jing songo ka bakrau sim ya kane ka lat ka kabu mo ban ai khublei ye kito baro ke bala don banta ha ka jing ya no senyang na ka banta ka jing tepat ya kane ka yeng ka bakantang ka jong trai te ngim la ban len ka fon ka bangi don banta hang ni kala don ha ka jing yarap jong ki lok ki jor te ka fon kala don ha ka jing lum jong kabalang bat ka jing lum jong ki para banget gila ya mut hi ban yo ban sted ya ke jing tray ban te ya kene ke yeng ka bakantang ka jong trai gila debro ya ka ban wad ya u arkitek gila pha ro ya ka bon yo ban dro ya ka dor jong kene ke yeng mane ka dor kala don bagen yo ya ka ban yeng pat ka dor ka ba kham itnat mo ban ya ka ba gila don ya ka dor ka ba mansua tenre ke jing ngosi ka ba ngi ya sem ngi kenduk kalong ba na ka daw jong ka jing dia ha kane ka imlang salang manta kane ka perthai ka ba one lap kane ka jing pangklam uni u COVID-19 ka bala penlong yengi ya ka bangin habban long suki ya ka ban trail de ban sedang ya ka jing tray ya ka ne ka yeng ka bakantang ka jong trai ha ka jing sang ngila mut hi ngila kut jing mut hi ban pen stet kat bala khnang bangin yo biang ya ka ban ya senglang biang mo ha kane ka jaka namar bangila do ya ka yeng ka jong trai na ka daw jong COVID-19 te kala su sakut no tang hadu hangta ni la dep ya ka ban yo ya ka drawing ila yo ya ka plan ila yo ya ka dor ka itnat jong ka yeng mane tenre
ban ya chaprang pan pendep iki kampat ki basa te ka sakut no namar kane ke jing ja jong ne COVID-19